Kasorkar kami kari India hapo gajingilam Prime Minister Narendra Modi rengkat kajingidon lang Presiden Barim kari India Uram Nath Kovind ki ong baladon kam ban yai baik syakmat ya kajing temu ha kaban penlong ya ka India tang kawai kari bat kawai kajing jit nong mikmat ya kane lapan bana hadin baka sorkar kala bupor ya kaying dorbar kerpang hapo parlimen ha ka khat pra do arpo trik unta upnai nailur kat kum nai kilat patai kubor ka sorkar ka thumuan penrong no ya kane kabil kaban long tang kawai kajing jit nong mikmat Union Minister ka Parliamentary Affair Pralhat Joshi uang basisin baka komiti kalapha ya ka report hap ban yatai bet hapo ka parlimen tongin ya ngap ka kane ka one nation one election la ka jing themu jong kane ka jingmut jong kane ka one nation one election ka dei shaphang bantai ne pen bet ya kata ka jing ya ka election ha kata ka rukom ba ka election jong ka lok sabha bat ki state assembly kin pen ya dei ne pen ya hap ka ju ka jingmut kat kum ka jingbu por ha India baro shikato ya ka election jong ka lok sabha bat ki state assembly kan dei san snam kajing mentoi kan ka one nation one election kalong balada ka sorkar India kan bu tangkawai ka election kan duna kajing lut na kaliang kapisa nabakat kum ka report la yaitu baka sorkar kala upload adun rupau hajar kelur hakan ka election jong ka lok sabha baladap house nam ar hajar kat kendai katai kajing penlut ka ketup na ka benta ki political party ban yakun ha ka ban yo breu bat kajing penlut na kaliang ka election commission of India ECI ha ka ban penbit penbiang ya ban penlong ya ka election kubju kane ka jing themu ka deru ban penkiu ya ka percentage kinong tab vote ban banduna ka bamsa bampong nalor kata la ru ban kan show ya ka por bat ka bor kasor at banta pat tongin ya page nes ngap ka e jing du nong lada pentre ya kane ka one nation one election habala da page benya bah ya ki state assembly bat ka lok sabha ki yakun ha ki babun jaj ki phang ha ka ba ka thong jo ki sing riulum ka dewan pek ban khmi ya ki jing e jong ki riulum ka ba ki sing national part ki khmi ki pek ya ki jing e jong ka rihi baro ka we kumta kala ban long ru ba ki sing riulum kimla ban wan ra ya ki jing e ki ba dong song snong jong ki riulum ki mat susu ki sing riulum kimla ban yele persya ne yakun bat ki national party ha ka liang ka jing penlut pensep ka pisa ha ka por election bat ha ka sensyar khadaru kumju ki assembly election ki dei ki bayajan ne penyaso abat ki nong song jong ki rulum na kata katau ya kane ka one time election lati kena ba ki seng rulum kinom la ban pedang ya ka bala tipsai bala dakin pentrekam ya kane ka jingpen mi result ya ki nong job ha ka election ru kan simpor bha susu kat kum ka jingetu ka IDFC laong ba mentah nyup persen ki nong snong ka India kin jit ya kaju ka seng hapo ki jela bat ha ka central ru kumju ladawan kane ka jingpen ya namar ka India ka yetre lang bha bat ki jela basen syar da kaju ka parti basen syar ha ka sorkar kami berkakuloi ban the bun ka pisa ha gitu ki jela Kiriti trekam la neki ain jong kane ka one nation one election kat kum ka jing batai lawyer ka Supreme Court nipun saksena ling ba kilat patai kubor ba halin ka jing song perkhat ka komiti bayalam da Uram Nath Kovind ong ba ka jing mut ne ka jing temu jong kane ka parlimen kan pediang tang lada ki bakarsan ya kane ka bil kindon ka jing garanti ar na kalai hapo parlimen la kumno ru kindon ha kita kiriti ki ain banbu na ka benta ki rukom trekam ya kane ka bil ka baningkong ka dei kandon ka jing ya pun bej ha nice Pak Sanpui representative acts kabar sorkar kan priang ya kane kabil tang lada ar nakalai ke bakarsan ya kane kabil hapo parlimen kajing terwa ya kane kabil kadai ban poi 100% na boro kijela Unong ya sai ain ka Supreme Court usaksena ula batai susu balada on penrekam ya kane kabil ka parlimen bat ki state assembly kidai ban pendu no bat kidai ban ailat ya santli ki artikel bakin long ain kumta ka jing penkre ya kane kabil ban long ain kala ya sai bat ka basa manta ka long satang ban yo ya jing menjur na ka parlimen ka ban ka sorkar kana man ra ha ka special session ka ban solong ha ka khat pra hadu arpo trik unai lur